出国那个 slam 中农山起码。Ka HYC Soyong Zone hapo ka jingilamu President Samla uba Purning Star Shabong baru General Secretary Samla West Mandar Lingdo Lingkoi haga khat saw trik urempang arajar arpusaw kalalit ban jurip kinsan yika CHC Soyong ka jinglet jurip jong ka seng kadai halor ka jing ud jing nam bar ka jing ujor jong ki pat ba na ka por sa ka por halor ka jing bambiang haga rukom sumar jong ka tay ka CHC kaseng hagani kasngi kalalap ba amdon watang iweiru I doktor hapo gani ka CHC bat kidon tangkat to kat nengut kinong tray nakaliang kinong tray kila thok ba I doktor idang bam sa kamra hinray kamhadin kila pentim ba I doktor imdon haka CHC bat idang late don kam kamhadin marsen wan I doktor ilawan ban kren bet daka jingdom bat ila syukren haplau jong ka CHC klaim dak khot ya keren watang ha kamraru nakaliang presiden ba Purning Star Shabong lapen pau ke jing penyaw halor ke jing long jing man jong ke CHC baru loong makipat ba kila do no ke jing shania ya ke CHC kum makapau ba amdan nong pak sumar hakani ke CHC uloong ru makipat ba jong ke dong ke than ki hak ban lek pak sumar che CHC maplang ha ba ki don ni ke jing pang jing shitom namar ba ke CHC ha soyong kamla ban ai jing syakri kabakadai ban ai ula ongru balada ka jingdon jong ka CHC soyong kamchim lala ban ai jing mentoi ki pat ba jong ka than bar ka jingdon jong ka ni ka CHC kalalong pen bantang ban penlut kai ya ka pisa jong pat ba kamdon jingmut bandon ya ka ni ka CHC ula kintu ya ka sarkar jilla bakadai ban penbiang ki doktor ki nurse bar ki jingdon kam baro ha ka te ka CHC kombalale ha ki wei pat ki CHC balada nakaliang jong sarkar kamla ban penbiang nakaliang kaseng kan haban wan kang talano ya kani ka CHC hakanu ma kasngi kan ban ice na kan lim la ban ice na da jai but by bleed tai nong kha hin hap ha cha son ban refer she civil ne she ganesh das ne she mo te hang ni bang ni du na doctor ni don tang i wei hoi ban tai shwan rap i wei doctor na mo plang itu doktor udah bisa lah ya lagi. Hoi, dia lihat tadi, dia nang shimshiti. Tingin dan brio hani tingin, ya mending ni iwan eman jiru, kenapa tai kacing dona kasih isi karikan no. Pharmacist hani dan tangi bayi. Di ward boy do ini dan dah, dah kalau nong pangi ini rak mangi. Tai jokidaru ini dan tangi bayi, driver ini dan dah. Pun mahu itu flash iban you, dah jadi sisi, dah jadi pangi. Kaipat kasi jam ke banang yang CHC kelasing dan lo. Nila pa, so nila kren sa DHS, nila pa anti doctors. Di tat na bekren sa DHS di match okay. Kaipat ka jubab nang yang ke DHS pa. Tikyong kinsa pen pa ki doctors hadu kan tak pa ti habit mi jubab na tikin mingi te nakadiang mga tengali akan badan kam. Nila wana mali, tawan ni kren. Tingala pa tayo jing duna ki AK. Long bagi naik ke pilang jadi tidak dia jelas ini show ya. Hoi. Ada long pilang di kota. Ini juga bisa jalan dah. Jangi kum ka new trap youth council Soyong Zone hadin bagi layo ya ka jing ujor lagi bobon ki ba halor ka jing bom ya bet ya renti ka hukum sumar ne po Soyong CHC nangaliang jungi ngilawan surprise inspection mentasi berhadian bangila wan hakane ondang ngila poy hakane po CHC ngilap ba tang iwe ru doktor ramdon kinong trade tina matang iwe ru basim dawai le tang iwe ru bathia pang le temdon dik ei ke bangi kwa an persno hune kalong ba kajing le jong kane ka CHC ya kane CHC ki babun ki ei ki ba ki ba ki ujor kawe kalong ba khambun sin hang ne po CHC omla ban sumar ki bru Henry lah dengan ilek petang apa mau pelang lah benda kita. Jadi kita kajingnya fair pada apa dengan ke way ke CHC ber ke way pak CHC. Kumba kalau mau pelang, kalau kiu bah mau pelang, hajing sah. Lah dengan keren ya kata kajing sedang jong CHC lelai. Ke CHC soyong kalau kam suah bani ke CHC mau pelang. Henry kumba kalau apa CHC mau pelang kilabun ki babiang. Henry hang ne po CHC soyong pat kumba kalau menta kam cuma babiang. Dengan ini kau rai ke kajing bom ke kajing bom internet hakaba ban ai kajing tu jo kan CHC kalong ban ai ya ka sumar ya kipai ba ban syakri pai ba ha be dei ba kot ya de kumba kalong mentangi iba kipai ba nong chong sinong jong ka tan so yong hi bro ko we la du no kajing chania ya kan ka CHC so yong
te kumta ngasoban penpau cha sarkar kandon jingmut ayu bagian bu yang ne kasi si lada nakaliang kan kasi si om semla penbiang yi doktor om semla penbiang yi nok sumar ba nakaliang kipat ba kim don jing chania asu yang ne kasi si kandon jingmut ayu ban bu yang ne kasi si te kumta ngasoban kentu cha sarkar badai ban penbiang ya ki doktor ban penbiang yi ki nurse batre hande hot kamut ba ki batre hande baru khot kim sim khia don ki nurse ki baya tray ki sop sentar ki sop sentar ye ki sim khia bhangi ya kata tendai ke ka bang su khia pat kalong ba habide be kinong tray hang ne po si pat kim sem don kata ka responsibility mene masnya kan ba i doktor ibala masnya kan henry onla masnya kan ila akan data ka jingdom da ka jingbitar te ipen i data ka attitude te ka bang im itnat ba ngiwan nang yang seng ikan kumto kan ke ka banjai ki pat ba lar ki wan kendu doktor namar kumba kalong hi ki doktor barbor ki ban wan ra ka jingejan ha bagi kran gi briu gi don kata gi sojan riban in doktor attitude ka jingdom dengan soba lese ki de hakine ru ki benta ba kane ka si soyong kadu na ka jingchania na ki pa ba ki babun tingis ko ban kentu yang sarkar ba lada nakaliang jong ka sarkar kamla ban penbiang ki doktor kamla ban penbiang ki jingdon kam hang de po si soyong nakaliang jong ka seng ngoban kran ka basai ba hagno makasni ngi sawan ban khang tala no iya ka si soyong